To hakani ke porpat ngadani ke banai biang yo try. Bada ke jinga ye ke jo play ngala biang ye ke ban wanra biang ye pi shagani ke jingi kai ke badan kam. Bat ngakmi dan tiru ba kani ke bangan keren biang hagani ke sngi. Tanumlong ke bangasyu pendap rukam lani ke bangasyu keren ban pendap ya kani ka voice message na ke wei ke por shagui ke por. Hari ngada kwa bakini ki banga keren. Ken kelalong ke jing mentoy ya ke jing im jong pi. Ha ke jing yadai bat ke jing im shimat. Ha ke jing yadai bat ke jing syakri ke jong pi yo blay. Kan lang ke jing mentoy ke bakraw lada pi sngot ho ya kini ke jing shisha ki banga syet keren man la ke por na ke ketien ke jong blay. Te ha ke ni ke por ngakwa bangan pen pi na ke ni ketien ke jong blay. Ha ke jing yadai bat kini ki jingkylli nama kidang dan shibon bah. Ki jingkylli ki bangi dayban wanra alut hagane ke jing hikai. But ki jubab ki bau Jisu jubab haba ki briu ki keli. Timenta ke sngi ngan pude pi na ke gospel ke jong Markus ke lenang ke besan. Nadu ke dekhot ke ba arpu wei ter. But ladangala ban pendep ngin sielek shawai pat nrei ngini keren suki jai hagane ke voice message kenang bapinyo ba ki Jingkylli ki bau Jisu keli. Kidan palat shibon palat haga Bible. Nga imat kumba la janman la jaka bau Jisu ukeli bet. Kuli ki senran, kuli ki padba, kuli bonsien, ki keli ki beriau yo Jisu kumta. Te ngakwa bangan pen fi nang ni ya kawai ke Jingkylli ka ba don't come haga Bible. Bagi taka day nagalanang ko besan Jong Markus ke dekat ka ba arfu wei ter kadai ka bau Jisu u penkia ia ke tu ke kentai ke bapang misnam bat kadai ke bau Jisu u let chiyeng jo Jairus ban pen empat ia ke konjong u kabala dep yap. Te tang ini pet ia ke ne ke lenong kendiat ngan pule hagani ke por. Habau Jisu te ula let pat da ke liang. Sesiliang upat ba belien ulaya lumlang hau. Uti ula don harut ke duriau. Ti uwei na girang ba sinagog uwan ubakerteng u Jairus. Bat habau yo ula dem ki kejat jong u ba ula duai shikat day yo udaong ke khunrit jonga haga temir ke jingyap wan bo ila ki ka bani yo apen kia ka bakan im. Kum ta ula lek lambat ti ula bot yo upat ba belien bat kila ya kentur yo. Ke kenthei ru ke wei ke badan ke jingpang misnam la khat arsnam. Bat kabalala sya shitom bon ki eru na ki bon ki nong penkia. Bat kabalala pelut barok kat badan ki jongka. Te kendiat ru kam shimkot nrei kalanang pang penban. Haba kalayok sengau syapang Jisu. Kalawan apa yang tau pat bat nasadian. Kala kata ia ke jankup jauh. Naba kala ong ladangan syok ta tangi ki jankup jong ngan sakia. Te kumni ru kata ke jingken roi ke senam jongka kala rengat no bat kala sengau tho ala ke met bakala yok kia na kata ke jingpang shitom Jisu te kumni ru bau tip ala de bakata ke bor kala lakmi no na habola phaya pedeng tau pat ba ula ong kani gen kedai ke Jingkylli pe uang kumni bakta ya ki jan jonga ki senran jong te kila ong meyo iyo pat ba ubakentur me ong ru kta manu yanga ti ula kami barok saudang banyo kata ka bala lakle ikani hendri kata ka brio da ka besyepting bat ka bekhnyo baka da skutho ke bala le aka kalawan kala demngon hikmat jangu bat kala yathu ya ka beshisha barok ula ong te aka ku khon ke jingai jong pa kala pen khia ya pa to khele ya ka besuk to long ka bala khia ba na ka jingpang shitom jong pa kadai ke wei na ki lenong kani ka banga puli ka ba nganut ban ong la kren bun da ki nong kren haga Bible na ka wei ka pateng benriu sya ka wei pa ka pateng benriu nganut ban ong kadan ka khubor ka ba kraw palat haga ni ka lenong haga ba ki briu ke la sei ka da ki hajar ba ki pojar ki briu jong play ki yo la ka jong ka jing yo ya ka jingja but
namar ka taga daw da pipuli ga Bible ka ay ka bau Jisu le ka ay ka bejah ka jing im jagi brio wajumot baka day bitang kumto bat kalakut kumto bat ka day tang kumto lada kalong kumta ka ga Bible ni puli le yu ka lada kalong ha ka rukom pimla ban puli ka lada ka sulang tang namar ba pila puli sisien bat la keren we brio nang ade kala day kumto na ka daw ngim long shu ban ngin ni batai shu sudah kumway em kan mau uji su abule iki udan ka jingyo i bat kadan ka bajulio ka bari apo jongka ka bangi hap ya ka ban yet bangi hap ya ka ban wat tenrai ya ka jinglong jongka te menta ka sngi ngadon hang ne ya ka ban pen i phi ya ka ni ka Jingkylli phi balai nga pen i ni ka Jingkylli na mar ka dai ka wai na ka Jingkylli ka ba pen la banong no ka ba pen lingo bat pen domru wat i gisenran kata ka dai ka banga kwa nganong phi kani ka jingja ka ja ha ka por ka ba hasitang lenti ubawan khot ng kong udah Jairus baru Jisuru ukong uban na siyang jo Jairus hari ka ba kini iya kani ka kamba sitang kadai kani ka kentay ka ba pang misnam ka ba yo suay ka kamba banyaw tay u Jairus ubakhot ng kong ngala jukrani kani ka khubor kadai ka way na ki khubor ki bang sngotan nat e ka Bible kadai ka way na ki khubor ki bang alakran ki jin sang ki kham he ru lese berkata kadai u Jisu ka benta pedeng jong ka jingem hi u Jisu hang ne uyang hapedeng jong ne ka khon jong Jairus uyang hapedeng jong ne ka kenthei ka bapang mi Islam bat ka kenthei ka bapang mi Islam kadai ka bala rangba ka khon jong Jairus kadai ka badang khat arsnam kani ka lapang mi Islam la khat arsnam kini artli ki represent lani ki yang haga dor chong ki artli ki pateng benreo kawai ke generation ka badang thamai bat kawai ke degi generation ka berem baru Jisu yang apa deng ngakwa ngan ong ifi ke generation ka ba rem ke degi ka badan ke jingpang misna ke generation ka bathamai ke dan hatmir jong ke jingyap baru Jisu yang apa deng habaro ar ule ki kamba hagawai ke kentian ladangan syukuran ifi nagani ke khubor kendiat lada Jisu dan haga benta pedeng jong ke riba ke jaj ben riu jingi kejat ben riu jengi kanom dan ka bansawan lada ka kam ailat yo Jisu pedang kani ke election menta lada u Jisu u blay umyo ka benta pedang kari jengi naya kular ke eru naya keren ke eru naya ong kata ke government ke de baba tau politician de bobiang kata de kumta naya ong kumta mdan kum kata mdan brio bala Bible ka keren syai jing haga kitab sam kul nang ko besis pa ar punyo daw salaman u brio bes tatam haga pertei berawai uang lemda u trai te ga yeng minat lena igi bete ka lemda u nong u trai u sumar ga nong ba u nong ap u pe lena ngakwa nga nong fi ga de por kalong ka lena bala ngi persyang daga bor priyo ngi ngini bot ka ga government ngini le sa kumta ni le kam dan jing bat fi ga ngi jing ja nganom kren e ga tan rei ngakwangan kren spang ngi jing lin rei ngamla ya la na ka ngi lenong namar ka de ko wen ngi lenong ki banga sait sngotanat ban puli u Jisu uyang hapedeng jong kini ki arngot ki priyo khat arsnem ga jingpang khat arsnem gerta kapal orang ba bat kabadang kena barai ngu ublay bagane kapal orang ba kadon hapdeng ga jaka jong jing le ran baru Jisu udang le kambai ka ngan pen i fi kumno kane ka kenthei ga bapang mi Islam ka yo khia kane ka kenthei kadai kabala ya Islam ba na makat kum kani ka Bible ka yetho bakala sa sitam na sibon ba kinong pen kia ka na ginong sumar kala le na way doktor so way doktor na way nong kanya le si so way nong kanya
Nasi kalau alek na way nong sumar mal bangi kumbalang mangi minta bang sumar kasi na way kat siya babatay gibriyo. Nang tade nganut banong kalap ha duway taray kelang. Heray kat panang mi gisngi kanang hiar ke jing im jongka kanang do lot ki eki bakadan baraga bakat do kakut hajing tia marway pet lot baro pisa lot baro baga Bible kong kabala pelut lot kat baro kat bakadan kendiat ru em kam sim kat henry kala nang pang penban lesingan syukuran kendiat ikani ngaji yo i ki brio asngau san ai ki bapli ki bobon bahamenta man la kesngi ngayo sngau bagi brio ki dana pedang ke jingpang ka bejor Gadwai ki brio man la kesngi bat ketai ka dok not changa bangayo i bagi brio ki bobon hagane ki Christmas menta gane ki New Year ki bobon ki lek men ki lek sngau bah Maria sinang shirom ya ba mi di syad ikmen kat badan ki wairu ki badan pedang ke jing pedang ke jing le ki baga jingpang ketur ki baga jing yo jingkat ke do lot ki baga jing khuslai kawan haga yeng sem par abang perkhat abang duai nam ta jong ki kat no men sim jong aga pang apo ting teng ngau ko manong balai try kat ni rengim la kiar na ga jingpang kat ni ga jor ka pertai ki brio kim la ban kiar but pio i hang ne kani ga kan thairu ko bopli dan brio shu ba pe ka ka jing dan jong ka la lut la khoi lut but ka ai bar kha ga jing im jong ka ga kun no but ka shong men ta po jing thia apre ga jing do jing kermen and rega Bible ko aka wai ga singi ga yo sngo shapangu Jisu hi ka jing yo sngo shapangu Jisu kawan ra jing kermen ni ki brio ki bom dan jing kermen ka jing yo sngo shapangu Jisu ta ga de ki bo per yo try jing yo Jesus Christ baka don kam yang iban penyo sngo shigi brio ki badana pedeng ka jaka ga bamarway yak shaga jaka ga bam dan jing kermen namar ka jing yo sngo shapangu Jisu ka ai men sim ka pen shlur ka pen ki yaga donol jing de brio ka ai jinkerman ka pen ki biang ki bakin nge bakin dan biang ka jing la ban nge ba u Jisu long ka jinkerman ka Bible ka dakren shayang ne da pi puli nang ne ka ong hagalanang ko besan da pi puli na khat ka ba arbunyo ka ong haba kalayo sngaw shapang u Jisu pi ikani ka ktien ka ba ong haba kalayo sngaw shapang u Jisu kadai ka ktien ka ba don kam haga jing embryo jing idon kaman sngaw to bahai gani ka ktien ka ba ong haba kalayo sngaw shapang u Jisu dan shipon gi brio gi ba yo sngaw shapang u Jisu rekam tri kam ki don pat ki ba yo sngaw shapang u Jisu ka don ka jingkerman fi ngakwangan pen fi gani namar gani ga ba don kam bahaga jing kai ki bon ba ki ba yo sngaw shapang u Jisu Henry ki klem le aku bale kani Gabriel kayo sngaw shapang u Jisu ka Bible ko ang kalawan na pneu pai ba na sidin kala ktai ga jan ko jong fi kata ga ka bamut haba kayo sngaw ka le chu ka le ka pentri kam ka kam sali awat ga jingle ran ga jingtlat kam sali awat la da ka kelon sura fi don ki bri ki be yo sngaw shapang u Jisu nre ga bam le akum ta ki bisyus ko tanat bani yo asngaw shapang Jisu nre ki bam trepat bani yang jat ngala jukran ni gani sina ka menta jaw fi ki kat tu ni ki bam jutip ki brio ki badan kum gani ka jingpang mi sna ma gamet la nyaw bam kho je ki ka kitab jaw Moses kimbet ban ni dei bat ki brio
Bala daga kata yo nunu brio kamtam yo shenrang brio kamtam yo lingdo. De belan temawika. Kadana ga jaka ka ba nalor ba kapang nalor ka lalut ke spa. Nalor ba ka sa marwe nalor ba kadana ga jaka ka ba kala syakan tait lut nagiliang bar. Repilapi mudur baka ni keketian. Kadega ba kraw palat bakayo sngaw syapang ucisu. Nga kata keketian ka keketawa di gadon no chongaro. Nga kumperkat abang nga keren hang ne menta. Habang nga tip ya gibriyo badana padang ka jing kabam tip syukum no bakin le. Hato kiyos ngaw na syapang ucisu. Hato kiyos ngaw na syapang ucisu. Bon ba gibriyo kiklemios ngaw syapang ucisu. Nakata bon gibayap no. Bon gibapoy ga jaka ga ba kisukut kum to ka jingam. Aingo yu blay. Mani ka kentay ngamtip agan urkom ka yos ngaw. Ndre dan bawani thu ika. Syapang ucisu. Bat habaka yos ngaw syapang ucisu. O nga sengat nat ika ta ketian. Habaka la yos ngaw syapang ucisu. Kawan gejing ay aga da no chongka. Kaong apa ka mensim la jang. Ladangan syuyok ta tangi ki jankop chong ungan kia. Kini ka kentim dan bahikai Bible study ya ka. Dan bahikai mano ru ia ka rukom jong ka jingay. Hari kini ka long la ka long. Namar ba kini ka kentai ka dan hapden ka jaka ka be. Ndakayos ngaw syapang ujisu. Kini ka kentai. Nasungot nat baga Bible kaong. Kaong. Ladangan syuyok ta tangi ka jankop. Ngan kia. Ngakwa ia gani ka ketien. Bakan rung api ki bayos ngaw. Gani ka por. Pidan na kum gani ka jing sengaw to. Hato mga amat mapi. Idan na kum gani ka jing lang mansim. Bahabangiyos ngaw syapang turay. Bat hadin bangiyos ngaw. Mangin sengaw to kum ni kumbaong ni kikintay. Bamanla kesengi ka ong. Lada nganyo sengaw. Syapang ujisu. Ladangan syuyok ta. Ia germiang ke jankop jong. Ngan kia. Malang kesengi ka ong. Ladangan syuyok ta. Ia ke jankop jong. Ngan kia. Nganut penong. Katia ka perkat bet. Hakan urkom ngan yok ta. Kakia ka perkat bet. Hang nu ngan yok ban kata. Bat nganut ban ong malang kesengi. Kamperkat syu igi doktor, kamperkat syu igi dawai, kamperkat syu igi beriu, kamperkat syu yano ro. Nganut banang hapok ka jing yo i jongka ka pamarway ka yo i bet. Bangan let show Jisu. Bangan kita igi jankop jong. Fi ka jing ikai ka nega dega bangi ju ikai buon ba na do mensua. Baga jing et berbor ka dega bekeren. Na finget piaban ong, piaban keren. Kini ka kentay kampat kia ka ong malang sengi, ladangan syuyok ta ngan kia. Katafi ka day ka jingay ka ba kraw. Mun ba ngingim jus ng tuwa batay ka taro. Kanyum, uot, lenyar, keren, diaw, bat kaduay pat so Jisu. Kini ka kentay kam uot so, kau men ngantang syuyok ta tangan kia bet. Fika ketian ka ba ka keren. Ka ay bori ka jingay choka. Bat ka penla ika bakan yang joj na ka jing tia wat lada kalat telat kum kawang. Manut penong kani ngabri kala along kum kutu kawang ka jam.
Kamdan senam syu kharar snap. Nganol banang la dathawi ke senam ke met ka akan dan stang kendiat posan. Mereka ni ke brio kayo bor namar ba kayo sngew siapangu Jisu. Bat ka baar ka ong bangan keta yiki jankop chong Jisu. Bat ndah haba ka yang jai. Pi kata ka dai ka balai. Ka Bible ka ong ka jinget klem ka jingle ka long ka bayap. Kani ka brio kayo sngew ka ong ka keren bat ka balai ka le. Fi kini ki jinglong ki badan na kini ka brio. Ngan syuang la ka ong nang ni. Kim da don hapadeng jong ki brio haga ni ka sngi ki jang imenta. Dan sipun ki bapat wai dan sipun ki bawat play. Tama ki klem dan kini ki jinglong. Kambon sene lengi pawan ni ki brio siyeng ni. Ngi kham ya be penban ngi hap ya bon kam penban ban ya be siyeng. Kan bagani ke kan tekam ap bau Jisu undawan siyeng jong ka. Kadana temir kadana kabapim tip syu kharas nem kan mi isnam nalo nang tapitip balada kintip baga kta baga rung mat jeng ipaj ba kan sya yu kan sya peniap kan ka bro ka kendo ikita bar khat ka angan kta be ka yang jai ka ya ka khunjo jairus kadana temir u jairus udah kwa ba uji sule chadu ye kat bagani ka kan thei ka mi na ye Ki kata kada ke jing per. Ki dan ki bakwa bandale shadu iya badan pat ki bami na yang bandale show Jisu. Ngajus nga burami ki brio ki bawan nadu chungai. Banwan pat duwa ya po ke counseling center ke bangadan tay maulai nonglo malai ke Thursday. Hawait bintang nga klempat plio ni benai December nga klem plio. Ngan plio nga teraya du siteng jong Januari. Reng ngajus nga usan ki brio ki bami nadu sinong tendang ki wan rai ki bapang hangto. Tang baka wai ngatip ya kadai jing ja baka dai kebetan kampat bakin le akum tu. Na maka pen i ya ka jing ngai chongki baki da ngai tigi le. Ban ngai i khambon ki yo ka jing pen kia. Ti kita ka dai ka banga ngayo jing hikai na ka brio shwa bangan poi shi ka Jingkylli ka ba pelengo ya ki senran. Te ngan pen i finang ni ba ndah baka kner la ka kti ka poi jan jong Jisu ka kta igermiang ki jan kop chong. At ngayon sngodan ki behikai shibon ya gani germiang ga jankop la si ga jankop jong Jisu jankop jong lungdo manakta nang ta galang kum ta nang ta kadan gijing tmun ta hat ngam nyo ben ni kata nganget ka deiru tarai ngam danang ong do kat no tang bangam keren persai kata hai na ka jing sngo thu jong amarwai kani ka kan thai kam tip eru mi kata ga jankop jong trai ba kadan kita ka ong halayeng ngan tang siyok ta ya ga jankop tapi pule bahang ni ka ong na bakala ong la dangan siyok ta tang ye gi jankop jo ungan sakya banda kalet ke kta iga jankop jong Jisu ngam tip nang no tang baga jan kta iga jaka ngatara ke pendai tok na den ma lesi ke kta ni tirmiang jankop kuma ka Bible ko kam da tip e banong man kta nai tai benta baka dan bor kum ta dei ta teng teng gidan gibriu gi ba pensiong long rem gi jan gi ma gi tiar gitar neru ga de ga babak la no kan ma ka jan kam dan ji dei but ga jing pen kia sapuli bahaya ga dengan keren kan dia de kata kani ka kan thei ka dan jing ngen balai kali kita na den ka wai ga tip ba kamlong hi ben nei na khamat ka tip hi mi ala di pinya na khamat gi sunran gi numsha nalo nang taro kamnut hi ban face na khamat na marga de gibriu ko ba dan kum ga ni ga problem ga jing em jong bobon ki brig badana pedang ke jing duk ke jing jar ke jing pang ke jing kodet pun sim kim not ban yang nak khamat ki don ke jing sngoram kim sngoy ringkat
Ni kan take on ngan chuk tam de nak man la shetian tang kan dia tiang nganget bet ngan tang chuk tangan kia bet. Fi ka jingta jong kai germiang ga jan kup nginum pelong rukom ya ka. Henry habakalet kita ga jan kup jong Jisu ka kia. Kadau ko dei bagani ga briu kala don ga jinget te kayo snga kalanget kala dep onglu na du yang bat kala dep pentri kamru ga jinget ga bagayan. Nakalet te kakta yu Jisu nang nu da pikta yu try kan kia be kam dei ba om bagi da don gitu ki threat gitu ki mo gitu ki miang ki jan ko man not dat ngam da nget kata nget ye gani ba lada kakta nang nu ru haba kakta da ga jinget kadan jingkia singap angan penifi gani balai nga keren ni kata nama ngayo gani ko da pipuli gani ga Bible lesingan poisa dian kendiat lada pi puli gani ga lenang pinlap ya gani ga lenang ba ujisu haba ukuli gi sunran uangum ni bakta igi janjanga rein da pipuli gani ga khot ka balai pho ujisu kumni ru ba utip ala de bakabor kala la mi no na u fi balai Jisu kuli ni ga Jingkylli ka baning kong ga dai marsan kta ka ni ga kanthe ga jankop jong Jisu u Jisu usngau tho baka bor jong ka jingpen sle ka badan ha u kamino kalet chigni ga brio fi hang ni finyo ga jing shai ga ba ka badan kama nganda pen shai kanang bakal long ga jingpen to fi ka bor jong blay kamde baka dan ha jan u Jisu ang ngas ngau tho baga bor kami na ngam de kami na gajan kami na u Jisu ngakwapin clear ba kata namadon ki priyo ki papan siyang long rem haka umpniang haka jan haka tiar bagi perkat baga bor gadan hang to pi bakla kata u Jisu ang ngas ngau tho baga bor kami na nga kami balay badan ba kontak baga jan jang u daga jinge larangan cukran bet haga lenti ka bakin jaman siem ka ba dating ka jinge ka jongani ka brio ka dan jinge day bat ka bor ka jong play lani ka jingpen sle jong play ka badan how Jesus Christ mday baka ni ka brio ka kita yi jan ba ka kya no not that kam day kum ta ngan ong ba fi dabat bai ka ta kite what num lap me bat kita ki ege namangayo iya ni si lapen bakla ya ka kite no play kani ka kentei kala dep don jinget kala dep plaru kala dep keren jinget kala dep yang apdeng jong jing plot kala dep rung da ka do not baro akhmat jong pajba kadang nget baladangan kata igi janjong ungan kia bat kata ka jinget kadang jinget day sengapa kadang jinget day bat kebor ka jong play ka badan how Jesus Christ takadaw dan gipriyo gini sengi ba pelut pisah bani tiet ikatiar jong no ka peniang jong no ka mau ka ne ka no nga kwa ka nong fi ni ka por na perkat bahaya ka ni ka bang keren fi lada kalong kum tau Jisu la de ban shu namar ba haki tu ki por ki pat ba ki wan yu ula de ban shu ong no kum no la de ban ot no ni jan kup shriak shu sam shi brio ko khoi ndai kam ta hadu hangni ru bilap bawat Jisu hewat ki senran ong shibon ki kita eme bon ba ki bakta eme ndai ki klem kia ki domben man bale me kali habakat ni ni pai ba kota eme fi bon ba ta bakta ya ka jan kup ong Jisu ki kim kia kapamut baka jan kup kam nan jing mot ne ka jan kup hi kam kadi ka jan kup kam dai ka kai ru ka jan kup kam nan jing dai bat ka jing pen kia kami now Jesus Christ na makana ka bor u kani ka kata ige jan na mabalay ka dan jing
Sipon dia giba kata ia janjong Jisu, giba bot Jisu giba eat Jisu dia kam kia. An ngada kwa ifi ba pin sngo tho igane. Nganget ngala ban clear ifi igane. Ba ka jing pen kia kamwan na ka janko. Ka jing pen kia kawan na Jesus Christ. Shai bai kata. Wat let penbet agi ni gisngi wat cha penbet agi bri ko bon. Ba pinda let chidu jangai pinyo igi janko banang ta de pinyo bo hieng nang ta. Teng ka kelalang ka jing mani blade hau. Kan pen baklaro dan gibri bahab ana siu de pisai tiar kitar begini o igi jipen kia kan mau ia ka jing kan igi kan thai ka klam siu pisai o Jisu ba ka ta igi janko ka yo igi jing pen kia na mar ba ka ngai dua igi ne ka por bo play un pen kelai ko komperkan wat la nga kren tangi igi Jingkylli ngam la ya light na igi jing shisha ban ngan kren hi na mar ba ngatip bagi don ki igi bakrao hang ne Fiyo hang ne ba nda haba ka kta yaga jan kop tang Jisu u Jisu sngot ho ba bor kami na u ka pen kya yaga ne brio u ong ni kitien ei bakta yaki jan kop jonga akibe ki kintien na dangan keren manganang ni kamot mano bakta yaki jan jonga mano bakta yaki jan kop jonga mano te mano bakta fika taka de Jingkylli mano bakta ong Jisu ukuli da fi puli bahaya gane ka ikumba u Jisu sengapa kapenret ikumba kapenret yo Jisu ba umdai ukonu blai nama ba umtip bi kata ka de ka banga kwa ngano fi ikumba u Jisu umtip utip ba ka bor ka mi no utama umtip manu ba kata umtip yanu nama la pikeli manu ba kata inga kamon umtip hatongan keli fi ka de ka pa hato Jisu umtip ini kan tai Jisu de khonu blay utip lot iki ay bara wala man bo Jisu utip bara ba kulli manu bakta nga kamde ba na kwa finyo ba kata katin balay nga sakran nga Jingkylli na mga ni bedan ka ba balay ba Jisu ukuli ang manu bakta yagi Jankop jonga kamde ba ukuli baki senran bat ki pat ba ki badana tu ko por kindop tip yani fi wong ne ay bakta igi Jankop jonga ki senran jong ugi ome yo iu pai ba bakan tori meme ang ruk ta mano nga tiula khami saudang ba ula yo i kata ka brio daga ba shepting ba ula yo i ia kata ka brio ia kata ka balale ia kane i daw ang ay bakta nga ki senran ki keladam ia kane ki Jingkylli nga keren ki Jingkylli ko liu Jisu i ki senran mano bakta nga senran ki dom yung mau mano bakta kat neu pai ba ko sai memang mano bakta na magi senran nga ngai to ko pagi lang ki lang security ro ki dayu Jisu ki pai ba gi nyon katara gilat haju na magi prigi wakta watang kum yang ngi syakri gi bam dan e ru yam gi batang kum ni ko mangiru dan gi kena red gi bakwa ban kata kum yang aro ngasai ngop lai kata fi ka kipat pa kilong crazy ki kwaman kata yo Jisu pat kita kata si Sharo no Jisu kli ong manu bakta nga apendam yo Petrus apendam gi sunran manu bakta mong ni gi kata do ngi mla ya dashu yo meme manu bakta padai ngo yo blay bo Jisu ang dan bakta nga fi dan bakta nga marhaba mdai ba umtip ka Bible kong da pipulin ni kong ula khmi bara sadang ba ula yo i utip mano kata uyo i
Napedenggi sepangun Ibreu yoi kadai gani wakta. Kabai ko nga bulak mi saudang banyo kata ka belalai le gani kata ka Ibreu dah ka besyap ting bukanyo. Kada sengot hui ke bela le ka kalawan bakala dem ngana kamacho. Baru le thu uye ka beshisha bar. Pi balai kuli. Ka benengkong kadai kuaban hikai ke sunran. Kuaban hikai ke pat ba. Bawat mut bapisukta inga fini wajing pan kia. Handrega jingkta jongani ka Ibreu kaya per. Namar ka kata daga jingai. Kisenrahan dong anut agni ka por kila syuang. Kani ka dega jing hikai ka bakraw kisenrahan. O Jisu ukulima no bakta. Kabanengkong ban hikai kisenrahan. Ikipat ba. Bakim day setia taman subut. Songset. Handrai haba kiktarum day bagi syukta kai. Nanda wakta kai kini sengi. Su syakri malu malah. Su lek kai. Dan kita berkata sisa dah kecingnya. But napedengki sepangut Ibreu nganut panong deki. Sepak dia hajar ngamtip. Kabakia dan tangkawai Ibreu. Kata dia kini kentai ke bapang misnam. Namar kekata dah kecingnya. But kabaar. Balai Jisu kuli yang ni Jingkylli. Kabaar kadai. Mendai baumtip ni Ibreu. Ukwa yang ni Ibreu. Bahkan pet yap nang ni haba kayo aje penkia. Kadai banda dem krop agi kejat jauh. Kadai banda wan syakmat. Kadai banda umlek ranya khamat jang gipat ba. Kadai banda nuat ban pelayo turai. Kuli mano. Mano wakta inga. Kamut baumtip. Kamut ban peni. Kani Ibreu ko bayo aje penkia. Kanut ne banong day mga. Marah ini sinan Ibreu bayo kian day. Kim nuat ba. Tang manit ciseng rum nuat ba. Dan beting. Tangman siya tu si Ibreu ro. Lek raj. Jisu msngot nat gum kata. Kuli manu bakta inga kabamut kan ni ka kentai kan hap ban itu. Babai ko ong kita tiena kata ka Ibreu dah ka besyap ting berkenyo. Kada sngot hu ike bela le ka kalawan kala dem wana khmat so ba kala itu ya ka beshisha bar. Mde bon penrabe kan reu kwa bagani ka Ibreu. Lada kampla bal kam itu ya kani. Kaburi. Kanomio ya complete healing ani ka jipen kia ka becanai. Piyo iyang ni. Bawang. Kukun ke jinge jongpa. Kalapan kia iba. Kelet. Aga besuk. Long ka bala kia ba. Naga jingpang si tom jongpa. Dapi puli bahaya ka niru. Nganuan biang si jo. Jisu klem ong ka jankup jong aga don bor. Kamong ta. Uklem ong namar baka don ka bor. Kani ka jankup jong aga takadapo kia. Kamong. Wang ka jinge jongpa. Kapan kia iba. Pi hangta. Pinsa sutho. Bau Jisu abu Quran yang ni keketian. Ukwa ban pen syai ki Ibreu. Bam de jaim de nep. De ketian de ketar. Kejinget. Ka pen sengau bahayo play. Kejinget kadai kabadan jinget dai berkebor so play. Terkadang ngakwa ifi mina gesngi ki besngam. Walik mut bau Jisu kuli ni ke Jingkylli bau mtip. Hari kuli ni ke Jingkylli namar. Ukwa ban hikai ke senran ba de ki pat ba. Baru kuat ru ia ni ke kentai. Maka dia ban nut ban yang bat ke kamba ka bakalayo. Ban wan khmat jo. Ban dia maki kejat jo. Ban tipu demo. Ublay u Messiah. Bat uji suru ngasotan bau klem simburam ni. Uong pen ban kejinget jo pa. Pen kia. Man lah kejaka dapi pulih Bible uji su ang kejinget jo pa. Kejinget jo pi. Kejinget jo me. Yo bahaya kata ketian. Nainget lagi Ibreu, nainget lagi agak tiar kata nainget agak. Ngam persya ego umpriang ega
Tak bawa lagi mut kene kalau compulsory kadai bangin le malang siam. Dan sibun kepribuan cengai wan ra punya ngaduai. Dan buan raja ngaduai. Tamakan mau ngasait kuat ikebrio. Bakinum ngej hake jan. Kinum ngej hake umpanyang. Kinum ngej hake kin ngej hau Jesus Christ. Bad hake ketien ke job lai. Nak kata daun tapi pulih ke jingkylli ke jauh Jisu ke dan kampalan. Bangin sengat ho. Tangin hituai. Ko pa nga ay ngo yame na marangayos ngau ika jinarakat jumewat hake ni kepuar. Nada dan manu-manu bapang mendagi sengi. Iba yos ngau ika ni kejing keren. Ay ko pa hake ni kesengi kin yang jat. Daga jingat kin pediang ika kamba. Try ngeduai nam tagi tu ki bapang ablay ika ni kepuar. Kena lagi keti siya met jongki. Ay kin keta yame daga jingat. Suk kita ki bam yo indre ki bangai. Try daga jingat ngilangin keta yame wat hake ni kepuar. Daga jingat kin try ablay. Kitu ki bapangkin kia gini ke keleman. Try nga ailut siya mega buram. Kerteng gedong Jisu itu ay. Amen. Tu belain kur huipi, ku belai sibon.